Roy try. Roy try. Roy try. Tu na cái jing thap ti cái jam show try. Tiếng là đẹp bây giờ duai tiếng nhà nhà bị bé cho các tiếng cái bậc khối cái chong play thì xóa bằng nhà cho các tiếng cái bậc khối cái chong play ngã đáp lại cái gì ngô cái bậc rau you try nằm lại cái này cái bor cái bậc cordor bắt cầm chú rung ai cũng play phi ngập điang ngô hai phi baro cái bậc chuan ha cái này cái jaga cái bậc như juyo bani penlong cái này cái bible study man là cái tayo te bat ngap diang skop hai phi baro ki baju pet dan ba YouTube channel ho phi ki videos ki jonga ki long kan ram te han re phi ai ne bat pet ya ka video ya ki videos ki jonga na ma play ba phim pet ya ka ta ka quality jong ka video han re phi pet ka ai ka ba play u yo ban crunch ka chi em ka jong phi te han re play on sa kur khu yang ngin se yo ka jaka ka ba biang ki don ru ki bala oi nga kong ki videos ki jong phi ki internet re ki dom ki long kum ta te han re ong abdala ai pisa ji su yang shibon ni la dep ki ai ngan sa the ka mobile ka ba kham biang te phin sa internet re ya man ta ni sha tang bla ngi la yo sngo ya ka tin ka jong ubleng ni le men hang ta te ka por kan sa ya lam hi bat ngi nom long hi kum ni kum ngi long man ta ngin sa yo hi ban le hai ki videos ki jong ni te beliau ni aban kerku yang ni ladang ni ngap pangi charge ko ke tiang ke jong beli no me plet jing mut than chapang ka rum kan ram ka jaka ka ek bangi pelong ji seng na mar hang no ha bangi don ru ni hab be hi ban ya la ke gospel am dai ta bangi yo ka jaka ka piang ka ba bangi ni chakri u try te hen re hang no ru ni ne chakri be u try te na mar uni unai te uba kaporu kala dai artat mani rakhi gi jingwan long briew go jong try jongi U Jisu Christ de na markata ka daw ngaru ngak pa ban kren na ga banta kani ka jingkha ya U Jisu Christ jongi te nga ai khublei advance ru ya ga jing rakhi gi jingwan long briew go jong try jongi shagani ka perthai ka ba ngin sayo bani rakhi ha ka arpusan tarik jong uni ubnai uba menta ho la kamde kata tarik kapa shisha kapa la khai U Jisu ha uni ubnai la ne bala khai U Jisu ha kata tarik te henrei kamba baro ka perthai e kristan kemud kala ya menjur lang bani le ha ka tarik lak no ki kap tu ka ni ki kristan ki bam la ban piang ya kata ngim la ban penbor te ho oi la kamde maknaru ki babon bha ki brio ki ba ki ju rakhi ya kasngi kha ka jong ki ha kanu kanu kasngi namar bakim tip te la ngi ki brio ngi la ban le ha kanu kanu ka por te ngi ru ngi penan buram ya uble namar ble bangi penan buram ya U Jisu jongi omde bangi penan buram ya kita ki ble sngi ne kita ble thau ne kita ki e barok khoi na ma ka tin ka jong uble ka ong kumno ka tin ka jong uble ka ong kong tu le ki baro ban le kumno ban penan buram yo play te habangi le ya kani ngi penan buram yo play te ki don ki bakali hatu kalong ne kamlong bagi ni bo itu ki Christmas tree la ne bani bo ki chlor ki hatu kalong ne em por har ka bangi rakhe ki jingwan long pre ko jong utrai te uni ubnai baro ki ya bo ki diskolai ki te ka tangam persya ye kita ki bapo nama bale namar ngi ru habangi ya dap si khangi ya penpor ki balun ki kamut bangi bo ha ki tu ki balun la ne ngi decoration la ne ha ka por ka pa ya tho ki dai ni tenat kadai ta shi por hium de ba shu bo sa kamu dala dap ngi la ya lot hi ngi la ya brat hi te kamut bangi ngi amane tu ki Christmas tree hi ka ba ki bri ki khot la ne ya ki tu ki khlor la ne kum ta ter te ngapat namar bana ru nang khna ru ngam jule hi re te wat mentaru dang ayo kalat ban le ru ngam kwa hi re ban bu ki khlor ki henrei ki babu ngam dan jing persya nama bale ki klem le dem ki klem le mani hang to te ki ba persya te ki mat nang ya persya henrei lada ha por ka ba ni rakhi ya ka sngi kha ka jongi lada ha por kin te kurim ni decoration te kamlong ka ba bakla lada ngi le tang ba kamde yangi bangin pledging mut hang to te henrei ha ban pledging mut ben tang ban le be yak mon ke jong play hanga hi kamot nga le je seng bit kum baju le hi te wei bakade ka ta ka por ka baro ki ya rakhe te sngot nat hi ban thir u cake ban ya ot cake ban ya khot di sha sngob hai ki parlo ki parajor ki jongi te ka ta kamlong ka bakla la dang yo ekalat namar hoi ka Christmas ka ki bre ki ong ba kata ka jing rakhe ka ta ka jing wan long bre ko jong utrai Jisu Christ jongi kalong
man la ka sngi ki ong te henre man la ka sngi te ngam nget ba phin khot di shai ki breu man la ka sngi ngam nget ba phin chu order cake bet la ne man la ka sngi ngam nget ba phi rakhe ka sngi kha ka jong phi ju rakhe man ka sngi kha jong phi ju ot cake man ka sngi phin khot man ka sngi te la duk sundan hi man dai kum kitu ki ba khawai ki ba he ki pelut de ki lak de ki kror bara ta ta da ruspa makanaro man ka sngi te ki kror pelut bure ruspa tu la duk phi tang kat no te henre ka dan ta ka porkin te namar kata kamlong ke babakla la rangi rakhe te ki ba yo lat ki le kata ki bom yo lat ru le dai ro om bom don kek ngim la re ban ya rakhe te han re ka jing don kek ka jing bom don kek ka jing ya phong jan bha ka jing bom ya phong jan bha kam le re te la da phi yo kalat ban ya phong ru le ayu la dangi phong te la dangi yo kalat ru kamot le ngim de ban bu ha rem ka bet ngim de ban bu ha spa pho te han re kata ka de tang komba long ya bar khoi hi ken ki priu ki badan ba em te haba ki dap si kha ki ya khawai ki bom don te ki mi khawai te penwan be hang tahi te kata ka jing sakri yo ble ka jing rakhe ha ka do no te man ka arp so kan ta man la ka khil man man la ka khil man ngam ban om de man ka arp so kan ta barro arp so kan ta ngan ong ni hab bet ban marakhe yo tra ka don ko chongi dei rep ong man ke khile mat ngini ot ki ta te la bakla phi bangin kren persya kita ki yo kalat ban le ki yo kalat ban le kin le ki bom yo ru julen le dei re ba phi nong o ka jingwan no pri ko jong tra te ka dei tanam ta ki berus pa ngi ki beduk te ngim yo da phim yo ru julen le re phi la yo U Jisu ka ta ka ri spa ka ba kor tamamen te meta ini ya be be chek tin ka khoi ka jong ple te phla ban chem no Matthias ka ni ka nong ka ba khat pra kalau nong ka baning kong ma binga kalau nong ka baning kong ka khot ka bakhat pra kiktin ki ba ong kum ni ka jing kha U Jisu Christe kala long kum ni haba ka kmi jong u ka Mary kala ya tek tin ba U Joseph man ba kim pat ya shem la pau ba kala pun khun ken na u man sim ba khoj te hang ni ni sngot ho ba karukum kha U Jisu banwan long briew shakani ka perthai kamut ka pher na ka rung kum kha ka bala kha ya nga ba dia phi na mari nga ba dia phi la kha na u sambai jong briew te hen re U Jisu la kha na u sambai jong no jong ka briew amen te ne pet na ka tien ka jong u play ban pen shishai ka ta ni pe Genesis ka la nong ka balai ka khot ka bakhasan Kting ke jong ublek bat ye ke jing shun ru ngan bo ha preng jong me bat kata ke breu bat ha preng usumbai jong me bu usumbai jong ka on penwet ye ka kle jong me bat me men penwet ye ka khandong jat jong u ka mot U Jisu la khana usumbai jong ka breu tang ba la pun pat da u men sim ba khoj amen la pun ya U Jisu da u men sim ba khoj ha ka Mary thai soti te kamut kadon ka jing ya pher ha pedeng ka kadon mlap ra lai khat san Genesis lai khat san Genesis lai khat san te kadon ka jing ya pher ha pedeng jongi ba ha pedeng jong U Jisu namar ba U Jisu jongin klempun re hakapop lapun U Jisu da umensim ba khoj na usamba jong kabriu pat namar lakha da kabriu te kamot ba U Jisu jongi ulong ba hok ulong uba khoj chispa na ba chispa dai ru mangi lapun yang ina usamba jong briu uba lakha ngi rengkat bat kapop te kamot ba ngi long na usamba jong kado te henry anda haba U Jisu roban chakani ka perthai kamot kat ki bala priang padi U Jisu kamot lakha pat yangi na umen simba khoj kamot lakha biang pat yangi la long pat ki khon ki jong ublai ken ni la long pat ki khon ki jong ublai te kamot ba la penlong khon pat yangi anda ngi la priang pat ya U Jisu jongi te henry lakha yangi rengkat kapop henry U Jisu khlem kha re rengkat kapop te hang ni ngi sngot ho ba lada ka breu lengba jong ka Mary ne lakha U Jisu sha ka ni ka perthai lengba ka Mary ka bolong ka breu lakha U Jisu sha ka ni ka perthai
te kemut ba lada don ki no ki briew ki ba Persia ki ba ong ka kentai kambet ban ya lap ka kentai kambet ban plai ka kerteng ke jong ublei kemut kata kala long ka bakla namar lada ka kentai kala ban namar lengba ka Mary lawan ra U Jisu ban long ka jing pen im sha ka perthai te lengba jong a jong pi habangi ya lap ru kemut ni wan ra ka jing pen im sha ka perthai kemut kam long ka kam dan kanu ka jing pher hapdeng ka Mary ban hapdeng jongi tengam ong tang hapdeng ki kentai hen rewat ki shinrang ru hapa ki plai ka kerteng ka jong U Jisu kamut ki pen khai U Jisu sha ka ni ka perthai te kamut hakmat jong blai kentai bat shinrang kamut ngilong be kumju nama balai namar bala thau yangi de ka jo hi ka ti namar kentai shinrang ni de ki jing thau ki ba koridor ki jong blai te lengba ka Mary lawan lam U Jisu sha ka perthai kamut lengba ka jing ya lap jonga jong phi kentai bat shinrang kamut ni la ban ya lap ban ai U Jisu sha ka ni ka perthai te kam de yangi bangin yo wo dong bangin yo wo daw ba ka kentai kam la ban ya lap bat kum ta ter te kalong kumta ken te henry kam de yangi bangin shimbakla ban ong ba ka Mary ka David ka keme ka bashispa na ka bashispa jong Jisu kam de kumta ka Mary ka David tang kata ka ba ublei upenan kam ya ka ban long kum ka keme na mabalai na marba ublei jongi udai ublei uba penwandori ka jingim ka jongi na ka jingim jong Jisu na marba lada ublei ya lade usushong be hapo ket u ai ngi shibon ha jing tunjuk ki bangi haban ya kamut ngi la bangin kran shibon ki ban ngin kran Persia ya ublei te henry haba ula pha pat ya la ujong khon bala khamar wain em leng baka briew te kamut U Jisu jongi kamut u yasriem bet ban ngi hi ki briew namar kum bangi ngi than em U Jisu ru than te ha kapor ba sha sanar phna kamut upang hi usngau shir khai hi kata ka jing yap ka ba un sa yap namar ula w lupa namar kata u ong bala dalong ka bala ai ba ni ka khuri kan lait nanga kamut u kwa hi te ban lait tang ba le jubor ususya ha ka jing yalam bastat jong ublei te kamut U Jisu jongi kamut ya ka jing im ka jongin em laburi ha U Jisu la phak nang U Jisu balai bangin pet namar ki bon ha ki bre ki bong ni kata tengam la phi ngan kwai ngan biri ngan cigarette ngan dos niang ngan ikini ki kambar khoi ngam la re namar ngam de te ublei ngam la te henry ublei ula phak nang U Jisu ban long breu bete te U Jisu ha ka jing long breu ula ne em te kamut da U Jisu ngin la te kamut ngim de te ban ong ba ngim la ngi de ban ong bet ha ka kerteng ka jong U Jisu ngin la kan ye kinu ki jing ki ba ngim la kamu kata ka jing kai ka ya ngaru ka ya phiru ba ha ba ngi don ha ka no ka jing kamu ngis ngo ba ngim la shure ngis ngo ban ong kum ba ong lang ki re perthai ba ngim don bor han re U Jisu jongi u don ye ka bor te kamu la ngi shu ai tilut ya la de ha U Jisu un ai bor ngi ba ngi ru ngin la kan man sha ya ka ka ba U Jisu ula sha phi ina do ba U Jisu la khai U Jisu la kha ha ka sem jong ki mran ho ai ka Bible ka khlem tho ka sem kulai ne ka sem masi ne ka sem lang brot ne te henry las ngau tho ba ka de ka sem rat na balai ba ong bala penthia u ha ka sheng oi ka tu ka sheng oi ka de ka jaka ka baju ai bam ye ki mrat ken ju ai bam ye ki mrat nem hang tu te las ngau tho ba ka de ka sem jong ki mrat kamut ba kadai ka dur ka ba U Jisu uwan cha ka perthai nem uwan ha ka dur jong ka jing long dok ka ba dan ai ki breu mangi ki breu ladang im don ra ka yeng man sa ru hanre ngi don te ka yeng wai hanre U Jisu le ka yeng wai rum don la kha ha sem jong ki mran kamut ha ka jing long dok te don le se phi kum ka por man ta ka ba paro ki phi rakhe ka ni ka ya ka ni ka jingwan long breu ko jong utrai Jisu phi sngo ram pala ya la de ba phi long ki breu ki ba dok balai ngadok hadokan ne phiri ban shimi ka jinglong ka U Jisu ulawan ha U Jisu uwan ha ka jinglong dok wan ha ka jing sngo red kamon mdai rete tang ba yi ki bru ki phong ki jan ki baram shu kwa lang tang ba yi ki bru ki yo ban pam ki jimang ki ba kwa ban le lang kam ta hanrai ni dei ban ya ka jing im jong U Jisu nem la ring dor sha ka jing im ka jongi la buri ya ka jing im jongi ha U Jisu ka mungi haban pe tho ta la dakat u bleng u badan lot re u khlem le te ku badan U Jisu ula te ban wan sha ni ka prathai ban wan be ku musiem namar kat u bleng te par khoi dei ka jong Jisu par khoi dan re ka ka ba klem dan U Jisu nama paro ki dei ki jong U Jisu hi hanrai wan ban sha ha kata ka jing bom dani ai te kebun ngim de ban sngo ram ba balai ki te ki wei ki yo balai te ngim yo namar bala bure ka jing im jongi ha U Jisu ngi ha ban pe tho ba
Ngi haban pe thop ha ba lada U Jisu jongi wan ha to korukam kamut ngiru lada ngilong kumno ngin chu ai be ka burom shu ble te kamut ngi haban pe ba kumno bu U Jisu u ya kumno U Jisu u ya lap ngiru ngi haban ya lap kumno ba U Jisu u ju smart ba haban kiyo sha ka yeng jo uble ngiru ngi hap long kumta kumno U Jisu pen kya gi pang gi stam ngiru ngi haban pan ka bor na uble un le ikita ki e barok khat kamut ngi haban ban pet bat pio i kumno ba u sha ya ba lor ka ding pna ba kumno ba ka jing sha shi tom ka jo u ka long ka pala palat hadu kata kata han re udwai u ya sat na ka banta jong no na ka banta jong ngi na banta ki bre ki ba barok khat ka taru lem khnyum han re da ka jing pho sam rkhe daka kasnam kala toy kala lengkin naka met ke jong u han re khlem khnyop khlem tem khlem ai daka jing daka mon sngop ha u sha sngop ha te kamol abure te yaka jing em ka jongi labure ha U Jisu ba ngiru ngin sha sngop ha ki ai ba ngim de ban khnyom ngim de ban tem mano ki ba le ban yingi mano ki ba pen sneu dore ka jing em ka jongi na ma phi U Jisu jongi la pen sneu dor hat to bala pala la sedan mano ki ba that ya phi da ki te ki jing that ki bom la shu ban batai la pen sneu dore phi wa ba phi long ka bre ba bre ko mo Jisu jongi ude ba bre ho do kata kata re teng ki bre ki pen sneu dore phi da ki ten ki bom long han re sha sngo bhai kita tuai na ka banta jong kita namar bale namar labure yangi ha U Jisu ngi hapan pet ha kumno ba U Jisu la sha shi por ki e na ka banta ka jongi ngiru ngi de ban long kumta te kamuan ba kanuan ra ka jing kurkhu ka bakrau ha ka jing em ka jongi te ni pet ka tin ka jong ublai ka ong kumno ka ong ba Henry U Joseph u tengah jongka u bolong u bahok ba umman ru ban penbena ya ka ha ki breu ulamut ban pelai no jar ka Bible ke tho U Joseph ulang breu bahok u tang shu tep ba ka Mary kala armen kala pun khon lamut ban pelai no jar ka aku apa dithui phi bala dala kha si sha U Jisu ha ka donor ka jong phi hispa na ka phi hispa ni haban check bhai kene ni haban pet dala de examen dala de hatola kha ne em U Jisu ha ka jing em ka jong phi la dala kha si sha U Jisu ha ka jing em ka jong phi la da ka samla jong phi ne u samla jong phi ne parlok jong phi ne ki bahayeng ki bahasem ki jong phi ne la da phi shem ba ki le ka no te ka bom dei phi le that khana ne em don ki shin rang don ki kan thai kat badang ya lang te jong nga dala ya lait pat em la lai tha khana lut ya ka jing long bar khoi la lai that lut la da phi la lai that kum ta kamut hap kala kamut U Jisu pat kha ka jing em ka jong phi hap dan kami ka jing pen em dei ban dang duai try pen em ya nga dan kami ka jing pen em ka jong me na ma ba let le ji sang puli Bible tang pa dang lai that khana shani shatai kata dang dan kami ka jing pen em dan kami ka jing pen em na mar ba ladang ni that khana ya no kawan ka jing tem piken ma kom no ba uno wa u tem ya la u jong khon na mar ba u la let ya tho ya ki tu ki wei pat ki khon ba u pa jo u lang khoi ha ka por bu la di ya ka tu ka wan ka tu ka so grep ka tu ka so grep te kawan ka jing tem te la dang ngi dang le that i ka ti ba it ba thon ki jong ngi la nei ki nong tre ki jong ngi bat kum ta ter la dang ni le that khana ta ka mon pat chem la kha U Jisu ha ka jing em ka jongi U Joseph hang ne u klem le that u ong ani kala armen ngat pelai no na mau de breu khoi kwa ba ni poi bat ka breu ka bala de pan ya bakla samla shino na ma tip ba ka ka sandur ka jong ublai poi perkhat ba ka Mary ka klem ya bakla bat no ru han re la pun da mun sim po khoi ha po jong ka te upat ha ka jinglong khoi ha ka jinglong sngur u khlem le that khana o nga ha ban pelai ne tu ka breu ka ba ka tu ka breu kala da bi ok pa shwe kala armen u khlem ong kumta namar pat dan bala ban priang ni kata ban ha ka ni ka sandur perthai ke ba menta ba ka science ru kan nam priang ba ka no ka breu kan chu armet khlem pa kata ta ka bam la long kamut don ba u pa ta u khlem kamre ten re ka Mary ka khlem long kumta re U Joseph pat u khlem le that khana ai ru em re U Joseph u ong ngan pelai no jar tela dala khasya U Jisu ha ka jing ka jong phi phenam nang man that khana ya no ru dei re tangi ya ka samla ni u lok ne yi ba yeng ba sem ne phenam nang man that khana han re phenang be tang ban du wai na ka ta ka jong ki ba kin yo e ka jing kala ka ba mon te ka ong kom no ka ting ka jong ublai ka ong han re ha ba udang pusan ni ki ru hak mi u angal u try u la pau ha ka jing pos ni u do ong ko Joseph u khon u David what ship ting ban shim
hame ya ka Mary ka tengah jong me na ba ita iba lapun haka ilong na siem ba khoi pi u Joseph udang puson han rei kat ba udang puson ublei ulapan pau ulayat ho iki barok khoi ngai thui pi la dan ka jingya chong phet ha ka jingya dei hisamla hi tengah le tenai prakhat hi re banya phet banya pelat la dan ka no ka jingya phet hisamla wa chwai ka khmat ka jong ble na mar teng don ki nok pen choi ru gi pen choi ban penya khlat e ka jingya dei hisamla la dei ka ban penya khlat e ka jing dei shi yeng hisamla ne ka jing penya khlat ha ka no ka benta shi parlok bat kum ta ter teng la kwa pala banya khlat nok Tehan rela dala kasya U Jisu haka jingem ke jong pi la da U Jisu don sya ka jingem ke jong pi wa chwai ka khmat ke jong uble shwa phinya khlat bat ka ta samla jo pi bu samla jo pi ne bat no te bat ki lok ki jor ki jong pi te namar ba teng don tang ka jing tharai sniru ka jing tharai baklaru U Joseph hang ne nam don ra ka don ka bas niu kwa ban penjabo yala de namar kata ula pusan hanre namar ulang briew khoi uble ula pen pau yu namar kata ngi haban wa de ka khmat ke jong uble shwa bangin le ek barok khoi kam de ngi bangin chule kerke ek barok khoi hanre de ban wa ngi de ban aisha ngi de ban ap ek kata por ke jong uble un pen pau ban pen bangin nom le kerke ek barok khoi de namar ba kade ban long bet kumta kam jude bangin le kerke ek barok khoi ba la ong kumno la ong ba kan karu ya ukun men khot ru ka kerteng jong u Jisu naba un pen ya ki briew na ki pop jong ki ma pinga na ki pop jong ki te kalong shisha ka bas ngau tenan ba wat ya ka kerteng ru ublei uda ai hi kumno ban ai ya U Jisu upolong ukon jongki ha ka jing ting khon ha ka bere pat kado bakan wan kataka kadur ka sandur jong ka long briew man briew khnang ba un hap an ya dan ti kum ba ngi yan te kamot ka kerteng ngi hap ban prakhat ba lada lakasya U Jisu ha ka jing ka jong pi ibarat ngi hap an tho show play takat ban bu kerteng ki khun le kamot kamlong re ka ba dei bangin sia bo lemo lemai namar ki don ki ba nyokor kambuni ki nyakha ban yo blai tang ba ai ki nyakha mat de ka kerteng ka belong jing temi ki khon ru ki pediang la ka pediang han re ban ai kerteng ki khon ha ban wa ka khmat ka jong blai de ban ai kerteng ki khon ban wa ki nyakha han re de ban wa yo blai la ki nyakha ki ai ka kum ka mon ka jong blai ka pha han re teng ki briew ki kham burom ki nyakha ban yo blai bat tang bala bo kerteng ki nyakha tep ka kerteng ka belong kumno shu pediang la ka pediang te kam long ka badengi de ban bo ba yo blai la da la khasya U Jisu ha ka jing ka jong pm hi betta bar ni ha ban ya tho sha U Jisu ni ha ban ya tho show blai jong ni na ma phi ya ka sandur jong Jisu ha balo wan cha ka prathai ya ka kerteng ru dei be ki shubu hi ma ki uda ai da blai te ngi ha ban pa na mar ka tin ka jong blai ka hi ka ngi ko ang pan te on sa ai namar kata ngi hapan pan na ublei jong ngi ru long pa ha hadu kata u ai ban U Jisu u kerteng Jisu kamut ba long uta unong pen jong ka prathai te ngim dei bangin sngo tho bakla ba ka Mary ka dei kata ka keme ka ba hispa na ka ba hispa han rei ka dei tang kata ka ba lawan ban shim ya kata ka dur ka jinglong keme ha ka do na mar ba baro ubri udon kami ki keme ki pa U Jisu ru wan ha kata ka rukom te han rei kam dei yangi bangin mane no e ka Mary ba ka dei ka blai la ne ngi haban duai ha kerteng jong ka katate ka long ka babakla han ngi haban burom kum pakak te ka jong blek ong burom ki pa ki Mary ru ngim de bangin krans new han ngi de ban burom ben kum ya ki te ki reu khoj de kin bangin mani bangin sneu tho bakla ya kata ba la ong kum no la le ya kene te ya le ka ne baro te kum ba on pendep ya kata ka bala ong dau trai ru nong ya thulupa udu ong hakmi kata ka thei sokti kan pun khon kan kharu ya u khon bat kin khot kerteng jong u Emmanuel ka balong ha bala patai u blei lem bat ngi te la pendap yak balai thulupa la ya thulupa ba on sa khai U Jisu leng ba ka thei sokti bat la pendep ya kani kat no ka long ka ek ba sngo tenat la dai ka ek ba la ya tho lu pa on pendep
hanga la ne happy dang don shipon bha ke ba uble ula pen pau leng ba ka tin ke jong uble ka ba ompat pendep ru menta tel da uble yo ban pendep leng ba jonga jong phi ka long syak ke ba sngo tenat na mari ke ba la ong shu ong ba ka thai sati khlam me tho ka kerteng te henry leng ba Henry la pendep ha ka Mary ya kan ke jingi thu lupa te sngo tenat la da uble uyo ban pendep ya ka par khot ke uble un pendep hanga la ne happy te la dangi long sha kita ki thai soti ka mut tang kita ki ba dang khoi ha ka do Henry ka jing soti ka ba shisha ka de ke jing khoi ha ka men sim nama la da don ki ki ba khoi ma kana ha ka do ki ba pat chong kurem te Henry la ka ki long ki ba pop khamut kim dan jing mentoy Henry la da don ki ki bala jot ki bala rem ki bala yai ki kam auria ru Henry ha ba ki la ka bamut ki la long ki thai soti ha ka ba kinja men sim kita uble ula un pendan kam de kita ban pendep ya kata ka ek ba uble utmu uble pendep be je ek ba ka ba la ong kum ba ula ya thu lupa bansa khai U Jisu lang ba ka thai soti kala long shisha te kemut ba ka jing soti ka ba kong san ka de ka jing soti jong ka do nut ka jongi ka mensim ka jongi ka long ne em ka ba khoi ka ba uble ula an penen kam yangi uble ula ban pendep ya kata ka jing thmu ya kata ka jing thmu ka jong te la ong kum no la ong ba ka kerteng ka jong kan long Emmanuel kamut uble lembat ngi te lada la kha shi U Jisu ha ka jing em ka jongi kamut ngi de ban sngo tho ba uble udon ring kat ban ngi hap deng jing gi ba bon jat kamut ngi de ban sngo tho ba uble udon ring kat ban ngi phitep na em ki kme ki pan em lada yo ki khon ki ba tam sneng la yo ki khon ki ba pen sngo si ki me ki pa ba kum ta ki dan ki kme ki pa ki ba klet no ki khon ki jong ki kim ka mau sun don shu hi dan le ki kme ki pa I jingle I ba mi kop han rai ki kloi ban kan tat no ki khon rei uble jongi long ta ka prathai ka laban phi parlok ki jong phi ki laban phi ulok jong phi laban phi mano laban phi han rei U Jisu kumba ka kerteng jong ka long Emmanuel uble lembat ngi onom no ingi da lele lu em ngi tang shu ong Jisu map inga la map han rei ki briew la dangi ong map ki haban pet chwa ngi uble jongi tu uitho ka donu ka jongi ngi tang shu lej ha ngi tang shu khot ker pati la wan ban pentengan nya kata ka jingmong ka donut ka jongi namar kata la dala khai U Jisu ha ka jingem ka jongi wat juice ngau marway da lele ru em mo Jisu jongi nam no yangi da lele ru em han re un loren kat bet bat ngi la ngi don hang no ru un loren kat bet bat ngi baro ki laban no pi baro ki laban kran ben ye pi baro ki laban kno sneu ye pi han re U Jisu jongi te un loren kat bet bat ngi la ngi long sa kumno ru un loren kat tang ka wengi haban IT met ban sim ha utang ka wengi haban pret tang ka wengi haban ong ya rap yang Jisu ha ini jing tlot I bang tlot ha men tang pa la ya rap yang wat nam long ki te ki breu ki ba shu ong be uble jungi ba ha kamut phim don ni no ka jing trang pat ban kala ka bamot ngi haban don ni ka jing trang ban kala ka bamot ngi haban don ni ka jing trang ban ka no ka kam ka basniu tu un long ring kat bat phi kum ba ka kerteng ka jong dei re ba ong pa U Jisu jongi un dar ring kat ban ngi U Jisu jongi la ban dar ring kat pa kita ki breu ki bom tre ban kala ka bamot phi mau pola pastol phi mau ka rahap kamu uble jungi ula ban dar ring kat ba kita ki bakloi ban kala ka bamot ulong rengkat bat kita ki bakloi ban kala ka bamot ba kita ki bakloi ban penbet ya ka jing ka jongki ba kita ki bakloi ban IT lot ya la dem mat ban mensim dan bon phi mau ka tu kan nong Samaria bat kum ta ter hapo ka Bible phi I ba kumno ba na ka bomlong ai sha ka bomlong ai Tenamar kata ngidon kam tang ka way ngidon kam bangin IT lot met man simba bangin don ni kata ka dono bangin kela ka pemon bangin ie hok ie ukum pama uhi ula ie yangi ulawan man syayap halo ka ding pnana kam ta ka jongi te ka mut ublei un loreng kat pan ngi unom no ngi la dala shale benye pi la dala sha tharai sne pi la kno sne pi la le benye pi la kan tat ye pi la nyo benye pi hen re U Jisu nyo ben kamper ka pop ayu ngi la le hen re tang bangin chu kala ka mot tang bangin chu IT lot met ba man sim ha ma klo ban set ka snang ko khoi ka jong ba nam dan I we pop ha ka jing ka jong pi la compare ka pop jingi la ka saw han ka ting ka jong ble ka ken sa le pat kum ka yor bat ko ong kum no te ba U Joseph ula ki nakabatia ula le gumba ula hukum angel try bat ula shim ha ya katanga jong Henry shem pat la ito ya ka tat anda kala khayo khoni kong jong ka ula khat ya ka kerteng jong U Jisu bat ulong ru ubriu uba
uba ublay udah syam sengobha namar nado ba ula shim ya ka Mary ha ka jeng ka jong u klem pat ya shong kurim itho kamut ya shong kurim kadi kaktin itho kamut ha ka Bible ta ka lakhasi ta kamut kadi kaktin ka ba kumno kamut ya shong kurim kamut u ab bet haddo ban dep kha ya U Jisu kidon kibriu kiba ong o ladon kan the bat shin rang te kamut umla han re da ublay ki e baro kilang kibala te wat haba kila long shit nga han re kat bom pat khai U Jisu ki klem pat ya shong kurim te han re kidon kiba ya tho bakla kiba agji kai bakla ba ka Mary ka klem ya shong kha hi re bat U Joseph han re kata kala bakla kia poi ondala dep khai U Jisu kia poi andal dep khai U Jisu kat kum kakten ke jong ublay omdera ba ki klem ya poi han re ha ka por barang pon U Jisu do men sim ba khoi ki klem ya poi ula ri khop ya la de bat ya ka Mary bat kata ka jinglong ka ba ublay ushem sngo ba ha ba ublay uma ha mi ngi kanu ka bentang ngim dei bengin tor ruma ngim dei bengin kta ruma ni hapan pan bor na ublay bengin pen sngo ba ba ya ublay haddo kata ka jingwan arsen ka jong u bat haddo kata ka ba umman ma u ya kanu ka benta ka bangin ang imha ka perthai ru ka ai ka ba ublay ui wat kta ka tu wat le ka tu kat bam pat dei ka por ka mul ada ngi ko ngu ngi yo I ka bainong ka ba kraw haddo kata tenamar kata ai ba U Jisu unlong bala kha ka jing ka jongi bar ha bala kha ru wat ai ba unmi no namar ngane thoi phila dala kha U Jisu ka jing ka jong phi man ta ka singila ra phile pop umi no namar U Jisu jongi om jula ban chong ha ka jaka ka ba jabo ublay jongi bat ka pop la penya khlat I ka pop par ublay jongi namar kata ai ba man la ka singi U Jisu non ha ka donut ka jonga ba ka donut ka jong phi ba ka pop kan nam yo jaka ha ka donut ka jongi ha ka jim ka jongi namar ka pop ka de ka jing tim ka pop ka de ka jing pang ka pop ka de ka jing jar ka pop ka de ka jing khuslai ka pop ka de ka jing kordet ka pop ka de ka jing jaburam ka pop ka de ka ka pa ijli hadu kata namar kata to ngine brat chajingai ka pop ba to ai ba la da la khai U Jisu ha ka jim ka jong phi ai ba on yai ne on yai san on yai he hado ba phin da dap ren yang ha ukres phinam long kita ki ba shu khlong sa ha ukres han re phin da dap ren yang pinda manpura ha ka jinglong ka jong Jisu ba kibriu ha ba kin pet ye phi kinom yo issue ye phi han re kin yo U Jisu kibriu kin la wan penya pher ye phi bat kite kibriu prothei ba kinom ong o pleng kine kim don je pher e ru em na kite kibriu prothei han re ni hapan don bet ya kan ni ka jinglong ka ba U Jisu u don hangi ba kibriu kin penya pher ye ngi hapdeng kita ki bompat itho yo blay amen te lada dan mano kiba dang pensingau si yo play te priang yo try Jisu ha ka snake na bo play yo ban kur khui ke jing ke jong pi te play ke jing su yo ban kur khui pi par khwan ye ro yo try to in le ban ai ngu ka tin ke ba khui ke jong try